Kuliah step ifi bro, ke step usuk kumen ifi bro. Ti entah an puli ya ka kitab hawar nakal nong bopra. Ti ngan ong ifi ya ka ka ba ngan puli mentah sapang ka kitab hawar. Ba kador jong ke jing stan lani bat ke jing sampang lani ke jing sampang ka kham krau bani ke bro. Kamdei kani ka ba ngi perkhat habang ngi school ngi pulia. Kani bro ke jing stan kadei na ka benta ka jing imperthe haba pau haba syai. Henry ka dor jong ke jing stan jong ublei kamdei haba pau syai. Kadei ka badan ha ka jing mut jing perkhat ha ka mensim jong phi man ki badan lut ha ka jibing jong phi ha ka jing mut jing perkhat ka jong phi. Ti adei na ta kadau ba bonsin baling ong ya ka jing puli ha ki school mo lani ha ka perthai ki jing puli ki school ki kerdan ba fer ka tu kalong ha ba pau ba syai ban yo nam yo buram mo na ka benta ka perthai. Henry ka dor jong ke jing stan ke jing sampang ke jong ublei kamut de tang ublei hi ubla bantip bat ka kerdan ayu wo un ai de tang ma uhi ubala bantip. Ti ka dor jong ke jing sampang ba ke jing stan bat kata ka dor jong ke jing sampang ba ke jing stan ha ublei kalong ka ba ba bangin perkhan kalong ka ba sian kalong ka ba juat kalong ka ba juat na ki ba juat tam bat mdan mano bala bantip. Ti kalong ka dor jong ke jing krau ka khampalat bani ka ksiar khampalat bani ka ruparu ka khampalat bani ka spa ka pho ka dor jong ke jing stan ka ba phinyo no ublei. Ti de na ka dau tu pensyong nong rem yela de da ka ba phi aingo aidam yu ublei ban ha ka dor jong ke jing stan ba ke jing sampang jong ublei isi ino iben ino lada ya kitu ki ba ben ya kitu ki ba isi lani ya kitu ki ba bitar ni kitu ki ba domru Henry namar ba ka dor jong ke jing stan jong ublei kalong ka bajuat bat ka badu osni tim la bantem. Ti ngan ong ipi tu syania tang ha ublei tu duai ublei tu pan na un saai ban nda phil ayo ka kamot kan long ka badon bok ha ya yano bayo ya kani ka dor jong ka jing stan no ublei ban kani bro kalong bet ba bonsin hi ublei usngap ya kitu ki bakot karpat yu ban ki bajau de ki umat lani ki bakot karpat nadu ka mensim nadu ka donut jong ki. Ti ngi kum ki briu ngi emah ka perthei ngimla ban yu ublei. Ti habang ngimla ban yu ublei ti ngidon kam hiru ban khot karpat yu ngidon kam ban duai yu ngidon kam ru ka jingit ka baskem nadu ka mensim ka jongi ngidon kam ban ai ka mensim ka jongi se ublei. Ti kumnongin ai ka mensim jongi se ublei tangi kran ni kataru kinbon kinong ni amo balei ba phimnot pat ban ai ka mensim jong phi se ublei namar dei ublei hi ubala thau ya ka mensim jong phi ban tang haba ngang ong bang long ukhon jong ublei baro lai wo dong wo nia. Ti balei pede ba kum ki khon kristan ngingim not yela dia ban kam bangide ki khon jong ublei to perkhat bahai kata balei ba ngingim not yela dia habang ide ki khon kristan ngi ong ide ki kristan tang bangim not pan bangin ong yela dia bangide ki khon jong ublei kabalango kalong kumtaken Henry baro ngi ki khon ban riu ha kani ki slapar thei ngi dei ki khon ki jong ublei Henry ki don ki khon ki ba kongu sneng ki don ki khon ki ba saila. Ti kumju na ka banta ka jing em jong ki briu ki ba don hang ni slapar thei namar kumba ki khon ki saila yela ki kmi ki pa kumtaru ki khon ban riu baro ki saila yo ublei. Ti dan tu ki ba kongu yo ublei dan ru ki ba ye ublei te kumju ru ki khon
hayeng asem ya lagi kemi kikpa kidon ru kiba iye ya lagi kemi kikpa kidon ru kiba isi ya lagi kemi kikpa ti ka jing iye bar ka jing isi ka dei ha ka jing le jing kam dei ra ha ka e bapen i mang karong ban pen i ya kata karompong sabar nang ka banta ban yu i ki para brio banga ale bha banga nga i ma banga ngale asbun khana bangan yu burom kam dei kumta ka jingle ka dei ka ba philale na kam siem kam dei ma manu bantem bat kam dei ba manu ban yu i bat kata ka dei ka jingle bha ka ba kenjaman siem bat haba phile bha nadu kam siem bat kata kenjaman siem ka thau be ya kita ki babha kam siem ba amdan manu batim ba tang blei batim te dena kadau ka la wat ai ba kata ke jingle bha jong phi kan pen i ki e de ki jingle ki jong phi ki ba phile bha ban kan pau shabar khanang ba phinyo buram wat ju prakhat ba phinyo buram lada phikwa banlong ubri ubabha lani phikwa banlong ubri ubayo jengker khuno ublei bat ba phinyo jeng stan no ublei handai to ngap halade to ngotho halade ban ha ka bakut hi kamut kita kibrio ki bakran ben ban kita kibrio ki badan kata ka jeng bisni lani kata ka jeng pihun bat kinsa babi bat ka jeng babi jong kipan lanu kinum la syura ban kelet ya kata ka jing babe jungki ban kata kalong thik kumbalong judas nda abo lo de jisu usatip ba namar bali bo lo spa bo lo spa ti nda haba lo de jisu kadon ke jing babe ka mansiem hadu bom la syu ban kelet ya ka jing itip lem hau ban haka bakun upanyat yaladi ti dena takadau tolong borobor ki bastan tolong borobor ki basian ti lada kum ka ben rio lada ngis ngotho haba phiale banno to yele da ka jingstan bat ka kata ka jingstan to pan ublei ke pan ublei bat ublei unyada ti haba ublei unyada kamut kibrio baro kintep bat kin ui ti haba ki ui ban kinam not ban le klumar ti kamde da ba pen i da kabor ngan ong ipi balada ngingin le da kado kam don jingmut andre haba phile da ka jingstan ti kamon kibrio ru ki artatien mo la na mla namar balai kanang jerong dai le ka jingstan ta ka jerong ta jadi na ta kadam tolong borobor ki bastan tupan ka jingstan no blai ka jingstan no blai ka ba phiphin yo kan long ka jingker khu ka ba sa pateng la pateng junom la junom ti ngan puli no menta na ka kitab power kalnong ka ba phra halor jong ka jing batai jong ka jing stan mo ka jing hikai jong ka jing stan ka yathu ka jing yathu jong ka jing stan ti kumnu ublei uong ba hangi mo ba bat ka jing stan ba ublei nadu bom patawi ke baro ru ka jing stan kaladon ti ublei uya rangkat ba ka jing stan ka ya rangkat ba ublei ti dena takadaw hangni ka jing batai jong ka jingtho ka ong kumni hatu ka jing stan kam khon hatu ka jing semphang kam penjam la kasur na ba kenjang harul lenti hakil lenti ya kayeng na senda kherdop hakmat nong ba na ki tengkong jengkhang ka kerkan ya phi kurang ba ngakhot bat ngaperta ya ki khon chenrang ap ki basida to hikai ya ka jingsian ap ki babi to pikir to ngap namar ngadon ka basyon jingmut ban yathu
Bat kirmiang sentur jonga kin seitang ya ke badai. Ka sentur jonga kan keren ya ke jing sisa. Ya ke jing runar kirmiang sentur jonga ki isajmen. Baro ki kitien na ke sentur jonga kilong ki basong. Kilong ki bahong. Kim don kabakalan ni kabakedor. Githau bet ya uta wasempang. Bat kidei ya kitu kibadon jingtim. To sim ke jing hikai jonga ha ka jaka karupa. Bat jihit ya ke jingtip ban ya ka ksiar bakan sai. Naba ka jing stan ka khambha ban ya ki maulunai. Bat omdon jing ang nut jong pi bala ban ya kot bat ka. Nga ka jing stan ngalong ka kenrat jong ka jing husiat. Bat day mga kabala syam ya ka jing sian ba ka jing tip. Ka jing ting burom ya utrai kalong ban isi ya ka basniu. Ya ka jing sarong bat ka jing kerej. Ya ka jing runar bat ka jing keren nang ang nga isi. Ngadon ka buj bat ka jing stan. Nga yui jeliu bat ngadon ka jing klany. Danga kis iem kesensyar bat kinong nong tauan kirai ka ka basyong hong. Danga kinong sensyar hima ki penyat kam. Bat kiriu kraw ki yalam ya ka perthei. Nga it ya ki ba it ya nga. Bat kitu ki bawat banyak ya nga. Ki syam ya nga. Hanga don kaspa bat ka buram. Kaspa ba ya ini bat ka jingman bha. Usro jonga ukam bha bani ka ksiar wat ya ka ksiar nela. Bat ka jingmi bangayo ka khambha bani ka rupa kansai. Ngayan ha kalti jong ka hok. Ngayat tang na kilti ya ka jingle hok. Da ka bathe spa ya kitu ki ba it ya nga. Ban pendam ya ki thiar kan siau spa jongki. Utrai ulathau ya nga. Nadu basdang ka jing tre jong u. Nangkong ya nga. Nabaro ki kam jong u menhendai. Nadu menhendai kulong. Laseng nangkong ya nga. Shua ban sedang ke perthei. Manba 4 don jing jeliu yang alakha. Manba ki tolong kensoi ki 4 don. Shua ban penwandur ya ki lumba. Shua ban don ki lumrit yang alakha. Shua ba untau ya ke perthei bat ya ki pentha jongka. Ni shua upngit khendau banangkong. Haba ula thawi ki beneng ngalala don. Manba ula ringdur ya ka kilon halor ka jing jeliu. Menba ula penskam ya ka jingtap kilo hasahit peneng. Bat ula seng nung rim ya ki tolong ka duriau ba. Menba ula buput ya ka duriau baki kin tam serengkeu. Menba ula uthau nung rim ya ka perthei. Nga ngalala don marsenda bat kum misteri basta. Nga ngalong ka jing sngau bha jong lenter. Hakmat jong nga syat kemen borobor. Nga syat kemen ha ka perthei ba ulat hau. Ban nga sngau hun ban syong lem bat uben riu. To menta ko khun to sngap ya nga. Suk kitu ki ba pikir ya kilenti jonga. To sya skor ya ka jing hikai bat tolong ki bastan. Bat to wat landet ya ka. Suk uta ubriu. Uba sya skor ya nga. Uda ha kherdop jonga man ka sengi. Uda yang hajan ki jingkhang jonga. Naba uta uba syam ya nga uyo jing bat utrai kerkhu ya handrei jar ubadu ya nga upen sitom ya la dia. Kat ki ba isi ya nga ki iet ya ka jing yam. Kani ka ketien bulai. Ti mentang ong ipi. Halor jong ka jing bom la jonga mo ban penmi video lai la sausngi sansngi ndrusngi ti pibero ki bay page ya kanika YouTube channel jonga mo bat igi video jonga ti namar baleng aku abni tu ipi ba kadu ko mobile. Haba kadu ko mobile te ka ngahapale software kala along bahang ti ngakerpat ipi ba pinom sngowi pinom ya dom pinom ya sngosi
ni dan kibrio kiba kilawan ong ha jaka jungar balai pim penmi isu balai pim keren su tengang ong an keren namar ba nganang du ko mobile di dina takadaw ngan sakren pat mo ti mentah step habang pensai kani kalong bet ba jar kitu kiba yo jeng mentoy lani kiba sngo mentoy sibun dengan nang pulis su bat nganang pensai su bat ka kaba nganga plie khanang ya kani ka ngathau khanang ya kani ka video ya kani ka YouTube channel na ka banta ban hikai ki brio namar bun ki bayo jeng mentoy ti ka jing mentoy kalong ka dei na ka jing puli na la dia hi ti haba pue haba nga puli ya ka ktien ke jung ublei ngatiep bat ba ka ktien jung ublei kamdon ka jing sedang lani kamdon ka jing kut dei na kata kada ba ngahikai da ka bible bat habang puli ka bible kidan ki aka ki sembo perkhan lani ki aka ki jingtho ki balatho ka bible bat kitho bat ki kedaw ya kalanti jong ka jing sisya ti di na kata kada ba wat sngawi ya ka jing bomla jonga bangan pelaj la sausan sngi mo ti ngala itu ipi ba kadu mobile ti sanang ye pitang to ngang ye comments handai ban reply nga asngo thaj ban reply na marbalei ba kidan ru kitu kiba yu tandrei ngan hap hi ban reply pat ya kitu kiba comments tang tinsi tengang thaj tinsi te ngang thaj ngan su ong ipi namar kumba ngai i katu kawei kaba tho utu kali mo te utu kali te ngam tip utho ratin si de ye uperkhat uang ne khatin sinong ne khatin bha ne khatin yu kumto te kam de kai mlang salang namar bele ya kai mlang salang ngimde ban kran na kitin si tinsang namar kam long ko babha ti kapan sngosi iru ya ki babon balang mo ti lada de not thrai ban pen i mar khamat ban i kendu mar khamat le te ngam thrai ba unut ban kran ban khana ti wal dau itho mkana ya nga tengam itho yu wat tangkadur pen i te dede pen i tengan sasneng bha ken lada ye kendu mar khamat lada unut uni kendu mar khamat ru ngan seneng bha ken yu namar ba kamde kumtu kurkom ban kran ban ong dakatin si ru pin ong be ba kti kadik tin sinong te kamlong ken ti toh tangkini kentien kublei sibun ipi bro